ka sngi Saitjaiñ. Lukas 21:34 haduh 36. Ha kata ka por, Jisu u la ong ha la ki synran, to sharai ïa lade ba ïoh ki dohnud jong phi ki shah ban khia ha kaba bam lalot bad ha ka jingbuaid bad ha ka jingkhuslai jong kane ka jingim, bad ba kata ka sngi kan lap kyndit ïa phi kum ka jingriam. Naba kan wan tyllep ha ki briew baroh satlak ka pyrthei. Namar kata, to sharai barabor bad to duwai ba phin ïoh jingkhlaiñ ban lait na kine kiei kiei baroh kiban sa jia bad ban ïeng ha khmat U Khun u briew. Ka Gospel jong U Trai.